Hagaman kong ang kuan pun pau jeng semua yu boleh bela prikum kan ikan lat penyo bener ringkat bat fi kan ikan balang hang ni po soalan kam ai ko boleh walls in the school if you baro ki kena son the school ladu ki hap ki berit ki kun samla kerpang na kumta ki long kemi long pa ki belawan ha kan ikan jing seng banya sa si tom lem bat ki hap ki berit kam tam ki kun samla hakum kan ikan sngi ba baro situlup ka perthei ki banget yu try ki basikri yu try ki bangi khot ya de ki kristan ki yo ban rakhi ya kan ikan sngi kum kata ka sngi kabalabo ka walls in this school ani ka sngi man kan mau ya ka hijik hikai school pen pau lamba ka ktin ka jong bleng ai khu blei kerpang hangan ka pon na kamta ka jing tor ringkat jungi pastor bp po snap ibra long kum ukpa ka jing ka jaman sim ban ngai khu blei ro ye kilong kemi kilong kpa ibra nang ka por ban sekadian ka jonga inong keren bakren menem step but nong yalam khamtam ibala ai katukane ka jing batai bat kumju ya ka program committee jong ka wall sunday o jong ka sunday school department jong ka ni ka balang kabala ibet ban bo yang ban khat yang ban wan kren ngani ka janmit ha ngani ka jinga seng wall sunday school arko arkusal na ka banta ngani ka sub team ka baar ngapan map ngam sundala ban wan nadu ka jeseng men step ngeske mo boleh la kerkhu ye pisikat de e on kerkhu lang yangi ngani ka janmit ai khu boleh kerpang nam ta kini ki armot ki student ki jonga ki banga hikai ki kena bsc mathematics itu barwai di badat temu bahasa dong madi lucky kini kim de na balang jongi de kini na balang presbyterian de ai boleh boleh lepan don kami ki idan ki kena apo ke department ki barwai ber kidan ro ki bala sajid bande chedus international kini ki barai ban sawan kala job ki competition ma ki rwai untuk buram ke jong play de kini kini kena ki ban sekri utrai kidan apo ke musical union of india ro kia ban sekri utrai ki benta bo pero per ngit scam ke jing sekri lang kalong ke jing kerkhui ngilang baro di hari ke pot pen slam show angin nyalek no asya ke team kumbalong chairman ngatrai kala itu bayang am dan kaman pen itu kerteng jonga kalong bas pan borlang kat candi ngasaha laujen riu hanong thumai sulong nga hikai sunday school tamba menta ngila sim kelas senior ngi sim tang kendiat banai de kejingkit la kham sting kendiat aga ji de ber sunday school wala kata ngilong ki baya pet rengkat ya kejing se ya kejing long jing man jong sunday school ka balang boleh hanong thumai ngawara ka jai ku boleh na ka balang boleh nanong thumai pokse la kalong na ka balang bat kerpang nam ta na kaliang jong sunday school department kiru kirakhe ya kejing seng wall sunday school ha ka ni ka sngi hai ka ju hi ka por kirang don ki shakri ai ku boleh pi baro ha ka kerteng wa tyang tam ka jong try nong pen em bai e jong yu jesus christ larwai ki jingwai baro lai teling la snap kita lah kejong kejing mut kejing wai ke baar kali keren mas pang ke tim kebong im de kejinget jing wai ke beningkong gong haba man ki kep jo kejing im ini banyaro utrai kejing wai ke balai kalong baningin ko ungu ya kejing khot kejing u kata kali ke kubur jong kejing wai ke bangile asngau kali ke por ke bangi don kam yang iruk ben pelai jingmut ha kejing sikri kum kini jing sikri ke jong idon kam ben pelai jingmut oi kejing wai ke bakarpang ki bakren yang ni halak kejong ke bentar kalau ni page akan ke team akan ke snam ke team ke day bala penchong no rem na ka gospel akan ke city ke jo paul sigin nong hebrew kalau nong ke khatway barok la puli mentar nang puli sedang na kalau nong ke khatway ke khat ke baningkong mentar ke khat ke makwa ni keren berfin ke janmit ke day na ke khat ke bahnyau ke ba ong ke team ke ong im da ka jinget mana setiap la keren ngatarai la biang bahana da sedang umbar jing arta show kum u abel ban mentapat ngin pek ka ktin ka jong blay ka kwab ni kren ngi ka kwab ni thu ngi kuno bang em na ka jinge kum u noa ladang ipet agini git khot hakane ka shithi ka jong u pol sino hebrew kalanong ka bakhat way ka de sapang ka ji thu sapang ka jinget lani kita gi heroes of faith lani kita ki brew ki badan ya kata ka jing slur lani kita ki brew ki badan ya ta bor ko boleh ai ki ban bat scam me ke jinget ke jongki la pule ngi sapang ga definition ma sapang ga jing batai ya ke jinget ban ndi ban batai ne ke la batai na ka khat ka ban kong upol ulei ubo boleh ula say habu thoi ki siti kilong complete kimot kumno ki biang na dong sedong na ka introduction
Kadkhot menengkong ka ayangi kata ka jing patai na definition Japan ka jinget kong kum ni te ka jinget kalong kata ka jing scam ya ki bangikermen kata ka jing tenju ya ki bom yoi kata ani ka definition ani ka jing patai Japan ka jinget kum ki kon ki jong play lanang ipet cucu it khot ke barum haga de khot ke baam i Japan kata ka jing flash pang ka jinget ani pe ka khot ke balai ka jing pun pau Japan ka jinget ka khot ke basau wala krem nam step kani ka jinget ka bau abel uai lama ka jing shakri ka jongu ka ba ki ong worshiping in faith ka banta ka basa ko du enok ka bau ai ya kata ka jinget u ka bau yat ha ka jingat dan ti u ko mo breu banget bat ka ba nyau ka bang nyekren kani ka jinget jong ka jing kongo kani ka jinget hang te khmat la ong ma tenju eki bom yoi nyin yo nyekren ni ka banta ban ngin yo ban pule tang der khot ka banyo kum bala pule na bingin smu thu ban kumju ha ka ni ka jingkren namar ka yadai bha ka banta ka banyo ka yadai bha ba ka kitab Genesis ka lenong ka ban reo la jan barok kit khot ki ya thu yengi chupang ka jinga dei ka bajan bha jong ka jing ka ni ka khot ka banyo ban pule da ka jinga unowa habala maham ya udo blai chupang kita ki bom pat sumlayoi habala pen ki ya uda ka jingting ru blai ula thao ka yingling ban pen im ya ka ying ka jong u da ka bawla pen rem ya ka perthei bawla jalong unong yo pateng ya kata ka hok kat bakum ka jinget teng ya dwai ya ingo ime ko dwai ka ni ka janni gidana ka ying ka bakantang ka jome kat ne ko dwai ka layo ban snai ne ka ying bakantang ka jome ka bai tenat ko dwai ka bai shongkun ko dwai ka balong ka shong blei atrai ka jome ko dwai ira duai kerpang ikan ika jandit habang ini opan ye syakri lang ye ke kerteng ga jome la bagi snap ye ke jingjul leo juga ketien ga jome to ya rap yang anung kong bakren badang ilang baro kita snap bangin suthu ka bami kwa ban kren yang ilman ke team lama ka sub team ka ba ban em ka jinget kum unowa try ngi wana kmat jome yim gan jing arta tin menyelam ngi baro atrai hai ka jing pusan lang syapang ka jing mu ka ba kedan kam ban suthu ka kum ka ketien ga jome try ngila duai ka jing try man ngi tip and score ya snowy ka jing lam ka jome hadu ka bakat udi syakri na do menta syabam jukut ngi duai amen amen tong nyepet ke jing mut jong ne ka jing mu ka bo pol utho syak inong hebrew ha ka jing ade bat ka jinget kidan lai tali ki benta ki ba ko aban kren ha kane ka khot ka ba nyau ha ka bo blei ula kren ya unowa ha ka balang blei ula kren ya unowa ha ka por ka ba unowa udang bun kamba unowa ude ubriu laling ipet ba la tho lari ipet ba sepang kan ka ktin ka jong blei la ipet laun pet hebrew ka lenong ka ba sipho ka khot lai perangan kan ngan puli kentin ong kumne ndre utau bahok jonga unyai em da ka jinget ta kata di kentin ka ong ubahok unyai em da ka jinget ya kan ka benta phila ro ban pet stiu poj kilong kalatya ka lenong ka balai ka khat ba khat wei stiu poj kilong rum ka lenong ka balingkong ka khat ba khat nyeo ba kum jo no habakuk lenong ka ba ar ka khat ka ba sa ko be thu engi ban em da ka jinget kadai ka jingkhot kadai ka kol ma kadai ka jingkhot ane ka kol ka jung blai om dei tang ye ki rang ba om dei tang ki long kumi long pa na tu badang red kadai ka jingkhot ini ban em da ka jinget bet ban nget how jisu malong bakal pipet ya ka ktin ka jung blai na du genesis na du pasdang ha du kitab jing pen pau pipet pipule bang tu om dan na ka wipat ong ka ktin ka jung blai ban yo em nane ban pen em de tang da ka jinget ka jungi ngilanget ya jisu ko munong pen em as a personal savior ngilanget ya jisu ko munong pen em ba shimet ka tim jungi kibala smuk thu ma ngila pedang ya jisu ka download ka jungi ngila plano iki pop ka jungi ngila kala ka momot ngila pentemai la ka jong ka jingem bat kata ka de tang da ka jinget ka jungi namar ong ka tin ka jong blai ya ki bom yo i kata ka ka jinget ingat ku mangi ndre ngim simla di khmat ke jong ni di khmat bagan zaman sem ani pet dan ki wei si bon ki ji kai yang bapinyo em pidon kam banle ki kam babha bapinyo em pidon kam banle ki kam ki babha la kalong ke im lang salang
la kalong hi jai benri bu fer le bhai ke beduk berkum ter hot kalong ke bedai wat ke balang ru ke pensiun nong rim hangta ngidan ni kini ki children's home ngidan ni mo ki rehabilitation center berkum ter hendrai yangi ki bela pedang ya uturai kamput tangkata kajing nget kajungi kadai banlek sikiwairu menetu sikiwairu nreshwa jung kata boleh pun tahu Noah hagan ni ke bentar lagi pet Genesis kalanong ke bandreu lai tu supang ke jingja ke jingkot ke jung boleh Noah long ba la dingi pule ke bentar lai teli ke bentar ngam pia ke bentar ke banengkong ke khot bah nyawi ngan pule tang no kini gilan sangap ha da ke jinget Noah ha bala maham ya udo boleh sepang kita ki ba empat semlayo ini habala penki ya uda ke jingting ruble ula thau ya ke yingling ban pen em ya ke ying ke jong u ka banin kong haba Noah la snow ya ke tin ke jong ble snap ha ma ya bered ngasakeli jingkelin dalakut ke jingkeren ka benta tang lai teligi point kan keren ka benta ka banin kong haba dien bo ble ula maham yu Noah sepang ki ong ketin ke jubli kini kiri ke por sap ba ke belajar ke portei ha ke por tu Noah long ba ke jing im jo ki briu kala long ke bebeman ngilawan pule sepule na ke dekat ke ba nengkong ter pin pule tu hadu ke dekat ke bepra habah nyo bar bo boleh lepet ke portei long ke dap ke jing beman ke portei ke jing sneu la kalau ke songkha songman ke bacer ke la pen la mention ke boleh long ha ke songkha songman ke jing im ke beman ong ke tin ke jong boleh ban lor kita ki briu baro boleh yo Noah nan pule ke dekat ke bepra la nong ke ban riu Genesis Henry Noah ula syam ye ke jing isn a hakmat utrai don dang Noah hakum kita ke por uba im gajing im ka ba pensu bhai boleh im gajing im ka ba ulama di utrai ka benta ka menengkong galong ba Noah usngap baca skor ya ka ketin gajong boleh kata di benta menengkong Noah usngap baca skor ya ka ketin gajong boleh ublay lam ka kitab Genesis wong yau Noah bahakmi ngan penjat no ya ka perthei wong ya kijing nama kijing le beman kita ki basyong haka bat ula ijli ke jinglong ni begini ke sngi kon samla mar kani ke jingkren ke janmit ngam kampen krek bai kon samla ke balhe alasan ba sutho sabha ke dia ngilang baro long bahakum kani ke por ke jingim ke gibril ka perthe kalong ke jing ijli khabat jong ble kedap ke jing bomman wangan penjat no ek perthe wat hadu long ba ula babe bau tha gibril berkata ke por ka wat ya ubreu baula bansyania balong gatin jong boleh usyam ya Noah baru lakran bahadin balakran ini kentin ulama ham sepang empat semlai ke bu Noah ulale kalong ba ulas sangelot baru ke bekam ke baju tre musimlah thok ketin jong boleh ning sutu ulas sangelot baru ke kam ke balot tre bat ulas dang ban thau ya ke yingling balong kijing patai bu niu breu bekerteng Noah usyakri jong boleh bohok wem hapo lam jing patai kiong hapo Mesopotamia kemudian happening ke wa Tigris bat Euphrates bat kani ke wa kham jengai na duriau sabha ke kham jengai na duriau lan ni gipong bahe bat laong ba karkong ke jing tip laong ba shwa ke khat praspa san phupra din ke jing yap ke jong trai empan semladan kata kajing senai kini ki ship dan ini ki ling ki banyak hadur yau ki bahe berkali ke por bu Noah umpan yo ya kedur jong kali hendak sedang bantre ya kajing khat kajong bre kata kan mas mu tenat bu Noah wem haga nongret le se ku molong mapi hang ne po sorang kam ni dur yau hapori jong i demi dur yau po dam sai ni itang katu kalong kum kapong ma bahe bai kum keduri am depat long kum tu pindelek sepo Goa pilek sepo Mumbai kini keduri Arabian Sea bahe kebami kejengkut kejongka ndri uni unowal ong bakata kejing long hok kejung kejing long kejing kongo kejung ke bol akongo bet
tek hau belai long kat balong jaga baja ula ino ekikam kijung u bat semla medur hato ngalan mangan thau kita kaying ding bon nangi teng teng habangi igi ba bawa nak bat jongi ham tam lele hak bo boleh tenju ni kwa teng teng banong balai ni kwa ban laj no na kani kading tenju teng teng yang ani ka su sitam ban le kani ka kam namar balai hak jing long breu para breu ya teng khok ma gidan ki snow ki jongi bat kum ta ter ter breu nuwa semla le semla iktem ya balai semla ong etrai kum no ngan trai kumong ta ula syuko ong ubet kata ka jing long jong noa ula syupun ko ong ubet ila de balaon gektin ke jumble ula penlut snap ha ula penlut kumbasis pa tam teligisnam man pen urlong ya kani kajing temu man te ban sna ya ka yingling ani kade kekam ke bae sis pa aslam tang sisnam kani yung mani ke pon mengawan la slam la te mo da kajing ay jumble la yo pendet sis pa aslam kam de kekam kebusuk kibreu yung kini kisi mentang iba Islam do prapusan kandai po nyar kiban cis pasnem handai long mai ni tin jumble la batai la ong la penlut kepor unowa ban snai gini yingling kumba cis pasnem tam unowa ula kongo number 1 banyai sya sitom cis pasnem tam bante ya ke yingling kabenta ka baar hakani kabenta unowa ula shim ya gene ke jingkut jingmut kani ka jingkut jumut halor lebih simla ong den marbalai ka kung kaktin ka jumble de pipet ba haka por bo nawal thau yingling ki khun ki jongu haka process bu thau yingling ki khun ki pun simla khate namar ong kaktin jumble Genesis sun life ar ngine pule kong kumni sun life ar Genesis kong kumni mo ngin pule but unowa ulalong sans pas nem karta but unowa ulapan khai yau shem uham bat yau jafet kabamot hakapor ka mo nang sedang menteri emdan manirap mano marwe usnai ga yingling di natakadaw le se kapor ban bam kisngi gipor bat kabentak bar tenat kalong bo ni ubreu unoa ubreu bobreu syam subha ubreu bahok dan idea rem sapang kata keling kabanyat halor duriau keling kabanyat halor duriau banyak itu iling ibarat bongling kendah hadu dia utumlong nama dawan kini kijing at flon lagi waves lak ban saat tap re unual ong boongdan idea bentay sepang kata kita giling gibahe namar balay umpat semlayo ini say kaduriaw lani umpat semla tip la say sepang kita giling kumlo ban sna ulong totally bang pareng blank ma ulong tip nang ban sna hay ni singi man shwa nang rit mangi sna nagini gikat ma dikat sara i kopi ni jutar ni jusnai giling ma ni penyat halor jong ibu apa ki borti ane apa iwa iberit ta ter Nri uni unua perkat usna ya ka yingling ngan se thu ipi ka dimension ni ka jinghe ko ka yingling ka bang ini ibat kibri ka portai mata kisdang masuthu ya kata ka jing mayan ka jong play engineer gini si sang masuthu ka jing mayan ka jong play mula trei marwe namar udon ya ka jing kot jingmut bangan pendap ya ka ka boleh ulaong ula keren ha unowa balong kaktin ka jong play da pipet ba ublay ulong unowa kalnong ka banreu dikhat dadut kong ter sapet bhai ka jing batai ka jing ptha ka jong blay ya unowa kalong haba mesna wong blay sabha shna na uding cover ong to tongen pule ini kentin kiba to thau ya lade ya ka yingling reu khat sau Genesis da uding cover ya ki pulit men thau ka ka leng bat men ta ru ya ka da ka siang sapo bat sabah sapa kalong very specific kalong take si habo boleh ukwa ban keren yang ni sapa kun samla ukren yang ni kumbangi day ban long but ukren yang ni kumba ni day hok ban pendat wong yang noa at no ding cover nang ta pen yang ya ka ying le nang ta wong ban pendat ya ka ta da ka siang
haka kot ba pring yang ga pitch da ka psiang haka we pat kentien ka bangilawan ong pai ba ka di katar mo ka 7 juta bat ladan ke jing patai ba ka ni ka psiang la ni ka pitch ka de kata ka jing ta hakum kitu ki por ban ta ban light na ki jing rung jong ka leakage water ma ka jing rung jong ka sapo jong ka jing ling sa ublay ubangi ngi syakri ulong ublay ubakra ubal ay lupa instruction why instruction no number blay ula kongo number 1 number r ula kucing mut pangan pendep ya yingling balong balokot ya uding cover uban nengkong haka jingim ka jong kargong ka history unowa udang lagi jong gikam kasin ka menengkong ba untip uno uding cover lesi ulawat ulale ka research bantip uno uding cover ula ot yu ding benengkong ban penlong mole ban sna ya kani ka yingling ka boleh ula ong ya kai kadang ong kumta nomor kidan kintin ong kumni habala maham ya sapang ki ki ba umpat semlai umpat ju te uding kofar umpat ju te kata kepsiang umpat ju pendon kam Hendri kata ka jinget kabha im da kajinget nama kata kajinget kajongu how blay how jisu kalong bet 100% kumba ulong bet kumta takada kadong bulay hagi ni gisni hagi mjongi ni ko abaniat ka komon kajongi teng ni diktit yu bulay teng ni ong yu bulay apswa ngan sale kumbo jong ni me pa ndek ni ko por pen kan mau yang ni laman kan ni sop tim ka baar unowa uim da kajinget nama ukong ya ublay Jawa umpat semlai Islam haga jengim ka juu lam ong balai kai kada namar ka flat lani kata ka jing slai ka ba surke ya ka perthai kan dei ka sin ka benengkong hadin dala de thau ya ka jing leng kat kong ka jing tho jong ka bible umpat jing itu Islam lese uslap anu mala wi pa itu Islam ubajur ngangawan ka sinong bajur slap mo sendram hagi podang jor ho slap ni panlong ang tin jom le sau pho met bat sau pho singiu slap an pen slay ya ka perthai unowa umpat je iswa kata hakata ka por bodang senang ada pek hak tin jom le ngisu thu dan sibon gibreu ke ba unowa hakata ka por usna kibala ben ya hai dan duriau ki ong unowa hai dan duriau ba pin perak pin king ya kan galing hai wan tu slap oban ra kan galing ke bahe kan re semlah penca sko ula pen lejimot cek bau nyok man pendep ya ka bau boleh ulah khot yo hebru iwe la hebru iwe lagi pet ba 10 yang turu ka hikai ngi sepang kejenget kai ka dau bunowa upenlong yu hadu kan ni ban sya jing keren ben ban sya lese ya ke jing insult lagi brio kepada saudong chung kadau kolong berkata ke jing kongo ke chung obedience kan mau kena berit ngai ngoi boleh pilong kena ik batip sengi syang tip sengi bahasa ba ke obedience ke jing kongo ke jung noa kala set kelot di skor ke jung nomor kongo yu boleh la set kelot ya ke pertai hari ni sengi mentah you blame sabsu snap ya kepertai just opposite bono aule la set kelut nemar kata kajing nget kajing kalak pen krau kat hadu bam yos ngusuk jing keren kepertai bag masu tenan laong ba ya kajing snap kajing nowai ya kajing khot ya kajing keren jong boleh kelong hakaba usna ya kene ka yingling usna da kajing ting riu blay ong ngatin kajong blay jingting riu blay kamu berkumno da kababat kak ya kejing hikai kijong blay ngidan hakim kini ki por jongi mentah habang itei ya ka jingem ga jongi kena ke berang pule ki beladan gi gesem hatu ngiyat ni em kat kum kita gindong rem jong ka ketin ga jong blay ngiyat ni em kat kum ka jing kwa ga jong blay yo ngiyat da ka jing sustat ga jongi yo ngin suyat da ka jing sola ga jongi ka spa ka po ngidan nre unowa ong tin jong blay jing ting riu blay tin fareng yang in reverence ma udah ubri ubahak ubam dan kanu kadak sniu ong tin ka jong blay bat ubayat padu blay genesis nriu kendai
ubayat bat ublay. Arang ipet ke siti jong Paul sige nong kolosai ke long ar ke kon riu nyau ong. Wong Paul nong kolosai wong. Walk in him yat hau. Rooted in him pengam hau kena so NBC ngalak keren ini po NBC. Kenang bakla pun subhai ublay. Yat ke yat kamadon kampat pan kesang. Menuwala lungkunta. Ngibun sin ngiyai beru belai, ngim kesam haka jing jelil jong kaksin ka jong belai. Takadaw la keren manor syutya sakaman sakadiang. Skem syuk ka norem namar belai, ngim simla root hang ni kaksin ka jong belai. Haka jing jelil jong kaksin ka jong belai, salit pule. Ar kolosal nong riu nyaw. Walk in him, rooted in him and built up in him. Dayaw. Unawaw la yai. Baru Jisu, kumayai wenok. Balaong kaksin ka jong belai, ulong briu bekongo. Beli asyam subha, hai kami berkendiat ibarit unowa ula kongo na takadau beli ula jit ula syam beri ula kongo. But iPad mentaya kani ka great thing to do. Kani ka proud. Kadau kolong ula kongo yau beli hai ka jinget. Umuli ko apun kraw hai ka jinget ka jung. Kay ka jingling. Kayingling kadai kadur jong kajing penem kabal terwa du Yesus Kristus hakipor kajing Yesus kat adu kani ka kelumat Yesus wong tuan hanga pibro ki batat bakia kajing ket dengan penjam Yesus terwa ngini ka por dan ngi kwa bante ya kayingling bekenjam sen Yesus wong kajing penem kini kayingling bekenjam sen kabang ai ya pi wong Yesus Genesis kelenong kawan riu dekat sa. Wong gini kentien bamentaru yaka dakap siang. Siapo bat sabar. Kadau kolong. Haga teknologi. Kata kap siang kembali ke teknologi jom kene ke 21st century. Kedai teknologi ke jong Noah. Kebawan nau boleh. Habawan ke teknologi nau boleh. Cerita kene. Kata kap sultanan. Kini ki mobile phones ki jongi tang kano haban update. Deh. Teknologi ba ayu bereu. Ndeka teknologi ba ayu boleh wang tak nak siang na ka pitch ya kata kaca. Ya kita gini cover gini ki balong. Kiba sendat kiba kertap untuk kiba light pleo. Ka jingmut hang ne kalong ba. Ka senam ka jong Jisu. Hadir mela pedang yu trai lembaga jempen em ka bangilamat lembaga jing ai ka jong trai Jisu halo juga di pena. Ka senam Jisu ai ka bala sai ki pop jong aba jong pi. Dan tak kumbata ya kayingling luah. Tiba ke leakage jong ka kabuan nabar jong kayingling. Kim sendala on sepo. Man penam ya kayingling. Utrai ko aban ring ini ke janit. Wong ka snam ka jong ka balasai ipop ka jong pi. Entah no ya pi da ka snam. Hai ka jimpen em ka banga ai ya pi. Bagi bor jong boman ki bor jong ka portei kim la ban kesam lomba. Hai ka jingim ka jaman sim. Kat man penhap no epi bagus hutanat ko ang magane ka yingling nang mga jintip nang gikap giberit na adaptip e gani kadan ni ka jingrong ka basaw spa life profit kadan ka jing lenter ka basaw spa life fra ka pingkyang ka nyaw fit bat ka height ani ka jingrong ka basaw fit na pipet ba ka lenter bat ka pingkyang la khamtam ship ka way ka manan football bat marhiteng kata ka size jong kani ka yingling bat umbe nang kata laong ba kadon ya kene ang tin pareng ka deck area mo fisyong ni ship itu ki bala poi se ki duriaw kon sa Goa sa Vizag pinya i birong ki ship ki bahe ba ka deck kamut ban mi sabar ki brio bahe ba manya i ki ka syong pengan ka jinghe jong ta ka area kadon lai mala ka jinghe jong ta ka area ka de khandai pon 1000 square feet perkhat pi khandai pon 1000 square feet lajan silak square feet ar akar siteng le selaban ong kala he ba flap balong ke sultanat kalong life page ke volume ya ke jingla ban occupy ke space ka jingla ajung ke volume kalapoi hadu iway 0.3 million cubic feet kalong ke bakrau hadu kata-kata balong ba kini ki briu ki bade ki naval engineers kini ki singi mentah hadin baglalap ki wat research hilap ba kane ka ak lane kane ka yingling balasna unowa kat kum ka plan ka arkitek ke jong bulai long
day ka yingling ka baskemba banyat halor duriau ka design kalong ka baskemba banyat halor duriau kat haduk kitu kipor ki bahadin mai pi kat praspasan pupra haduk kitu kipor bahadin ong bakade ka bahatam kade ka baklantam ka banile persya ya kijing hi jung ki eryong ha ka duriau ya kijing pen phalo jung ki hapo ka duriau kata kade kijing lap tu gibriu hadin lese kanu hajar senam syuk boleh jungi ubang ngingi syakri ulong boleh uba ayengi habu plan ke jing bujungi is a perfect plan kali ke plan ke janai ke bam jubakla tak daw ngajuang ha ke jing syakri ha ke jing keren bakum kini ngong ha ke jing em ke jungi kam kun samla you need to pray and plan not to plan and pray dan kam ban duai ho boleh wa try ngadan kini ke jing temu ha ke jing ke jonga pensyai hanga kai bangan kam ban le ki plan ki jong pi ki nyai rengkat ba ke jing tip ke jong ble ba pin yo mat ki jing job ha ke jing em ke jong pi mar ko smut mat galong ba kani ke jing klan jong kani ke ship lan kani ke jong kani ka lingling ong ke tien ke jong ble kalong blata di kita kana om kanong ngam sepo kadang ipet ha ke rukam kalong ba banyada om de ki bana sabar banyada ki bahapo jong ka yingling kata bersutenan banyadai kepada hapo juga yingling om banyadai ibn sabar juga yingling u jisu la ai ke jumpenem la sai ngi ke senam ke jong ngi dan hapo ke yingling ke zaman sim ke jong jisu ke senam ke jong jisu ai ngi kelong banyadai yang ngi ki hapo juga jumpenem di bo jong ke pertai kinwan naba kinung yok msut kata ke jing yato juga ketim ke jong le ben pensai ngi bale pipet bahkan dia kajing lap kajing noa kajing tu kajing noa kalongba baro ulai lap hapok kata kejakah haka pertai baro bat ketin jung blai yones nreu kal nong khat blai punya ong umdan we ru ban kentat ba ubawan hau umdan we ru la da wan hau ba jisun kentat ong ketin kajing blai yones nreu kal nong khat ka blai punya bat ka basngut tanat kalong hakum kani ka por kajing khat kajing blai noa ublei udan ye ka wei kata ka bajing sotho ka bu ai hu no wa badhangi lang baro kalong ba kata ka jing sotho kalong ba ka jing kongo bat ka jing shania kimla banyak hat daliliru em habangi kongo kemun ngi shania habangi shania kemun ngi kongo kata ka jing long ka bu blei khat yang ni ka por bat ka menta ka ba a ka ba bo no wa hadin bulas ngat ka kten ka jong blei ula penle jingmot kum noban sna ya ka yingling ong kum ka man ka jongu nrekat kum ka plan ka jongu bole ula le alot di kita ngamudur banta ya kata katar la ne ka psiang kalong ka bae deki hajar hojar ki ding beret nre em sumla khnyum namar bale baulangit ula kongo bole ka benta ka baar bonowa nalabyang pura unowa ula smutho ban kum noban sna ya ka ying bat rengkat ka por kat baudang sna unowa ula penrem ya ka perthai unowa ula penrem ya ka perthai unowa ula penrem bat ula penrem ya ka perthai ong ka tin ka jong lai om dang ka jing kongo unowa om dai ka mau kongo andre ha boleh tu penyalap ya ka tin ka jong lai sekiwei pat kedau kalong baka perthai ku tu ko por mai pina du mene kala sniu kala dap de ka jing sniu ka baharukam bat ar petros kalenong ka ar ka khat ka basan laong unowa ude unong yalap jong gahok sapule ar petros kalenong ka ar khat ka basan unowa ude unong yalap jong gahok preacher of righteousness ang katin preng wala ngi pet ha kat ba udang tre sumlas ngap namari ka boble ay ka donor ka jong kalong ka juga por ban yalap yalap kat ba udang tre kata kari ka jinglong jung nowa yalap kat ba udang tre baru noa ula syak hadu sispa tam kisnam na kabanta ban tre ye kan ga yingling ban sna ye ga yingling padam te ta ula yalap sispa stem snem tam ki por ki jing sna jo ye ga yingling baki breu kin kala ka bomot bakin phai so ble ani ban yalap sispa snem tam kadang tre kam de ka besuk masuk thu udan ye ga yingling ka bahapan pendet yalap bro kabumot kum no haka jing sung thu galong bo noa ulong consistent
hai ka jing yalap ka jung shimla yalap lam ka ktin le se da ka ktin thaj no chicken ta tel athaj ar kan ta la athaj man kasngi ngaju mudur man kasngi mesti bau khi ura le si uternam ma ban sa ban plan ban pe ka ying dal dei mangi telat telot ka jing mudur kan kumju si kumju kamla andai kata ka jing long consistent andai kata ka jing ai peteng ka jung ban snai ka ni jing ling ka daw ka long ba kata ka jing nget ka jung yau boleh ka long ba la klet ru ka jing pang ha ka met ka jung ya gini ki strain ki budan ka met ka jung ka jing tha ka met su su maka kata ka jing nget ka jing ko ka kraw lu kata lak penjano kita ka jing pang ka met ka jung ulong consistent ban yalap ha ka por basna ya kan ka jing ling mula penram ngelamudur mar wialap ukhot pang kajing kelak mut ba kalkum ktin jublai Genesis pipule wong bo blem sepen haki tayo ba khando sa nyu sngi sepule ba ulai alap hang tu manam kelak mut ublem sepen slay no ada ka mun pen jot na ka pertai dan mano basa sko kadau kalong ba wat klek se dan pen jongki kip tip jublai mereka jinget ke jongki kadap dak jing artatin kajingai kajungki kedap deki eki bom sai kejut perkat kejungu unowa teng teng komboong kawe kajingja kamu we khna apo Athens one to Socrates di breu bakrautam pertai utau philosopher bakrautam haka pertai ka bak haki por generation what hadu gini sinta ki breu dang pule saki jing tho jung Socrates long we kun samla one to Socrates baru lakli wong ya I hate you wong I see you me ko Socrates namar man bangaya kendo ya me wong to kun samla me kedau yang aku mengalong me keren yang aku mengalong ngaisi wong to kun haga jingim ka jungi bun si habau nowa wi lap dan sibun baltip le se yublai u kedau sapang ka jinglong ka jongki ya se bun apren jongki kila isi unowa bun apren jongki kim kwa shu ta ban pet unowa kata kali ka jinglong ban ngani thu ipi kanan kawi ka jingja ka balja ya kau ke Princess of Russia kata ke Princess of Russia kali ke beliau masuk tenat ban syakri ublai ke ai bhai ke syakri ublai ikun samla kata ke beliau ke kwa ban khot yo pastor Dolman ban keren ban ai ke ni ke jing keren ai ban sem ki kun samla kata ke jaka ke bakal kadan ndah bau tahu pastor rawan ban keren la keren du syakri jung ublai la dep ban keren hangta kaung ni kita ki kentin pastor dalam wai ukuran ya ka wong kalau gumno ke jingkeren ke jonga kata ka priu kong ngam agree ke jingkeren ke jong ngam agree kong boleh fi agree kata ka priu ke Princess Borosha ka ong ya uba ngajulit pet theater te ngajulit pet sinama namar haba shwa bangalit pet sinama ngajudwai te ublai baru boleh juker judaya ngam jujai hadu menta ndai thi pa pikran persya Intau pastor ulai alam ya ula jubab kawe ke jingkeli kawe ke jubab ulong ba ngan IP ya ke jubab maladalong kamon ke jumble pi sobha ban le kumta long haka jaka ba phinduai barong atrai jisu ngan let ben pet theater mata kasni wan ban nga theater ong no trai jisu ya lam yang nga theater Ijung mucu berkat ke jongi nyong yu blay ngan lek chata but yang ana din dala ja ka ek ka bu blay macam suba ting ting bo nangi ikendo yu blay dre pastor wong yang ka bre lada ja ba pikwa ban let ong atra jisu ngakwa ban let chatyatar ya lam yang chatyatar kata ka bre ko ang kumno ngalada ngadwai gumta u jisu unong jubah so thone Eki bangilan sutu ki bampet ini bangilek kunta ni pun bor ya boleh sama. Nak kamta ka jingkwa ka jongi. Ni pun ko ngu ya boleh. Ndre ka basu tenat kalau munoa ulapan ko ngu hau boleh. Just opposite. Mar persa. Teng ni pun ko ngu ya boleh. Ko kun sama hakini ski mementa kan mawan pe jala ka jong ka jingem. Ngatrai. Ngadon hang ni ngakwa ban le kum ni haka jingim ga jonga kini ki plan sa ka jingim ga jonga ki banga gini dwai ki bangal dwai
try kan ni plan ka jonga ya lam yanga om ban le hi hala ka jong gamon ting teng kila long kumta haga po jong noa kim snap shu kila snow bala biang na dong sedong kita gibreo kum hagi sngi jong noa ang gaktin jong blay yung pule Matthias kalau nang arfu saw ka dekat ka balai punyo hadu ka balai pukandai ngan pule kintin mangkum ni te kum lalong hagi sngi noa kum taru kan long kata ka jingwan pun breo naba kumba kala long kita kisngi pamensua kata ka jing slay bakia bam kia di bat ke shongkurim ge pen shongkurim tat anda ta kesngi bo noa ula let hapo ta ka yingling bat kim sela suitnya tat anda kalawan kata ka jing slay bat kala rong no yaki baro kum taro kan long kata ka jingwan pun breo nya treshitam nya rakhe world sunday school nya penong youth sunday women sunday ki program barobor ki long banai men sengi ban nya rap yangi ban climate chekri utrai banang bo ila ka jong jingem ha ka jingde buru balai what I bagan world sunday school kan ka snam kan kut no tang kum ka celebration re I bagan pen kan mau ya kan ka team ka bala khot man step ban em na ka jinge ha ka jing chekri ya balai kum bala chekri wabel ban em ha ka jinge ka ba ya ka balai kum ya enok bar kum jo kum ban em kum ubreu bukan kum haga jenget kum balong unowa jingwan ka bakhat do ang ngaktin jong mle nom aisyu daka man penslay ka pertai Genesis ndai kat san supule nre ar Petrus kelanong ka balai ka dekat ka bispawong ngan pa ngan thang ka pertai daga ding with fire daga ding na takadaw ka basaingi kalong kum ki khon ka jong mle idan kan ko por ban pentamai la jong jeng em mana try ka jeng dei jong abat me try adan kini ki leakage ki baka porthai kala ban rung ha ka donut ka jong kala kta e ka jenget ka jong kala penlong yang bangan long kum ne ko bangan long menta ngamla asu ban yeng namar balai ki bojo ka porthai kala ksam ha ka yeng ka sem ka jong ha ka jeng em ka jaman sem ka jong ha ka imblang ka salang utrai khot ingi ha ka janmet kum ba khot wong pidon gamban yeng men kongo om de kata ba pidon gamban penrem ni ka pertai lembaga JM ga jong man penrem kamu jangi ban ka pertai ban argu ber ka pertai ndre ba ka JM ga jongi habing dan ki jaka pule kan em ga JM ga berublai habing jaka train ni em ga JM ga berublai habing ki break ki pet jangi kin sin ran gan i yu jisu ga JM ga jongi kata ga jong long jongi ban lap ban penrem ni ka pertai mi dan ji persu agini si menta ikon Kristen bon ba kelang ngap hakijing blen ki bersneo nagalong drugs ka kiat ber kiwe kiwe kijing em ki ba pasusi yo ble kim saliashu kijing jaba harukam mafin pe le hakini ki mobile phone ne magi internet ba ke kiwe kiwe I site met ba teng teng la I ban pe no gum bam lok shu ban pe ya gum ki kon ki jong ble ngi dan kam ban ma di ka start ka jong ble e ki no ban pe e ki no ban nom pe mar teng teng ki kpat jong I kun samla ki alam baklai ni kat hadu ban compromise ke jinget ki ru blai berkomentar ke bakhadu ke ban OEP na lor bo jo no wa ulak sa skor ke tim ke jong blai ula penrem ya ke porte kat ba udang tre ula yalap kabayamut yang iru kat bangidang em nginaya ki nginaya ksar ini pule nya tre ngidan hiying wi jaka kaimlang salang ngidan kamban em gajing em kabayalap ni jisu tidak kisin kajingwan jong try kam slam show dan kam yang abri phim tu scam gajing nget ka benda ka bakhat do kalong halor jong kini ong gaktin ka jong blai bat ula jalong ong gaktin ka jong blai bat ula jalong unong yo pateng ya ka hok kat bakum gajing nget ula long unong yo pateng ya ka hok ani ai ngoi blai unowa ula long gajing pen kan mau yang i bakta gajing nget jongi kam kot tangkat ne ndring long no yo pateng ya ka hok ka jong blai kahok kajong boleh kabelong pure kabom dan contaminated kabom dan jing kejek klep ban kabelong bet tik kumbo boleh kuai ngi ban long ba kejingit undong wa kapen sisa bau long unong yo pateng yau boleh ini pule Genesis kalenong ban reu kadekhat ka ba khandai ki kentem du ang kum ne reu khandai kentem aku ne kinoe kilong gejing hiar pateng jong Noah o Noah ulalong o breu bahok o ba bet hagi pateng benreu jong u Noah u yai ringkat bat u ble kanong wala preng jong yene ka janmet ni so thu ila de bangilong kibrik bapet kanong wala preng jong yene ka janmet ni so thu ila de mangi ban ne ka jinglong hop ka jong ble
balong ketin ke jong blay ba hudi ubri ban nengkong hagen ke ketin ke jong blay ban yo ban khot yo bahok man khot yang ya pi do jisu do blay dong pilong bahok ani kata keralong kajing kemen ke bomlak batay kajing ke jong unowa udi ubri ubang dan kajinget ke baskem haka perthei ke bom dan jinget ia mengini ski mementa ke perthei kam dan jinget so labon ba wat ki break bal tip yo try kisang ban kle ke jinget ke jong ki ngai ngo yo blay miran ke balang ke jong blay ke belap ingi sapang ke jing khot ke belap ingi sapang ke jing keli ke jing jing long ko we bat ya ke jing syakri ke jong kata ke de ke blay kwa ingi lembau noah ne ke jan man pen scam ne ke jinget ke jong da ke bangi kongo da ke bangi lap se ke perthei bat da ke bangi khmelenti ni so scam bangin yok ia kata ke hok ke jong blay unowa la ai ke jing nuksa ke bha tang gum ke ji thuk kana ndai kala long ke jing ja ke bisa ban ringdor pat yangi segi por ke jong unowa kadang ke jing ruai ke bang skwa ban ruai la ke long ni nong ilam jing ruai ai nong ilam jeseng ke jing ruai ke bang arspa ar khandai ko nget pat ko namar dan laksu bafin suk ha jisu tang ban nget pat ko trust and obey. Shania ko para bungit ko kun samla ko hep ke beret. Shania ada do kaman simbaro au jisu. Bat ko mo ikai bo jisu kwa ban le hai ka jing ko jong pi. Ada pi kwa ban wan hai kata ka ik bo try kwa ban ai pi ki put my boss sa jisen pan ini do ai gen ko pon. Pan ka bon utra am don porshu yang iban pan slam. Hai ka jing yak nanti jo ka jing im ka jong. Ong ai nga ka jing shakring along ko babel hai ka jing ai ngai kajing shek kajing ya jong ngai kalau bunak kajing ngai bat ai ngai kajing ngai kabakomu kene keduk sa jong noa kamkut tang ha kajing kajang sin kadai lang ngilang baro ko heb gebret pide ki kena pule kongo ikino hikai ki jang ngai shania troski kiran ki brio kiran ki jakatre ngai ikijing tha ha kata ka jaka ka pipitre ai ko bhatam le ko bhatam phin ma de jingger khu tong ina dwai kan ko por boble ai ngi sa chi sen pat e kan man sim jing ko mo wala bon sen apreng jongi ni ju sajla bon sen apreng jongi ni ju argu ba do ble nadam de ka khtin na makikam no atrai kan ko por ke janmit pen thamai bore nga man ko mo bet ni kai ba me ong baram de kata kan yang jot ban de ka perthai ban pen i ka perthai tang de ka khtin de ki kam ke jonga ban ka khme nanti ni ka jing la hok jong ble bon ai hanga mereka jing kesem ke jonga tong yin dwai troi ju sungi ai ngo ina troi agani ke janmit ni do skoi ka tin ka jonga mela kren ni ngin ka janmit ablai mela pendat ni ko troi ka ji kai ko kodor ke mela ai lo bo noa ha ki sungi ki por ke jong ha ka por thai ke em ha ki jing bomman ko troi apa ka por thai ke em ha ki jing em ko troi ko pesusi eme wat ha ba ki tep eme ko monong thawa troi bre jisu ba kodor mela sei noa mela shem sko bhao namaro ubru ba hok obabet ubamdan kanu kanu kedak sne troi penong yang anan kong ba kren ba ngilang barok ka janmit mangin yo ka do no ka jong noa man pen ko ngo be jele de hame try hagi benta baro ajo kajing em la kalong kajing em shimet kajungi la kalong ngi kesem la kalong ka em lang nasalang ablay mangin pen ko ngo lot na dong sedong try jesu padam de taka taman pen scam ni kajing net kajungi kat hadu ban pen long ngi be ni ko try menyelap menyethu ika kerteng ga jome ya ka perthei ko try ki baro ke bagale ko try belum persak ya kaman ka jome ban yen ha ka principle jo ka jing et ka jome try ha ka jing principle jo ka jing khat ka jome try da ka mengap community ko try ka jing wan ka jome ko try ni awan phongi ka pang step jo ka hok pin ko try jesu ba kodar nyai ngo emet try mel kur khui ngi ka jan met ko try nglas ngapa cha score ka kten ka bejleo ngamla man pansai si bon re try ngate bu mun sim jome unya lal dot ha ki do not na kala le phai na ni si ya ka e ka bangila bani kren ko try ka ngam ka so thet kene yo ko try ban pentre kam ke jem ko jongki kerpang ablay ker khu ke ga balang am dama try i pastor in charge ai kamet ke khya ke ying sem ba ngilang baro ko try ke rang ba balang ilong kni long pa ko panya ke kam ke jem ke balang nang ker khu ki met ban men sem ai ki kamet ke khya palanya ke pang citam susi ke kuslai ablay loren karwa try kun samla ki ba mela sei ke balang ko jingkor dor ko try na ai sei ko try na itu scam ki ko try ke jingke ke jongki kinang laban saki me ki jaka bo pero ki dan maker pang na kamta kan ke walls on the Sunday school department
nang ai bore ki hakajing hikai ka tin ka jomela kalong gap ke beret kena samla trai ke dalong na trai kum ka man ka jome ko trai majarapan pensyai ke jumut superkat ka jomki ai ki ko trai ka jing starting shampang ko trai ke nang roi ko ngi nang kraw hagi banta ba bon kam tam ka jing tet ka tin ka jome long ring kat kum ju trai ka jing mi jing ka barang sa ni shani ha mera bangi kongo ko makongo no wa ni kloy ko trai ban yeng ban fai ni ko jisu nyap kmi nanti ka pang sngat ju ka jing hok ka trai buram ka jome jisu ngi dwangi pa amen blame ta ka buram ka jome amen